Da ka jingsngewlem halor ka jinglong duk jong kawei ka longïing kaba don sa tang para khun hi khrui, kiba la shah ih khunswet hadien ka jingkhlad noh jong ka kmie bad u kpa na kane ka sla pyrthei. Ka Seng Samla Shnong Mawlasnai ha ka jingïalam jong President u Samla Shemphang Masharing, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, kata ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2023, ka la lah ban pyndep noh ïa ka jingshna ïa ka ïing na ka bynta jong ki. Ïa katei ka ïing la tei ha ka jinglut kaba 3 lak tam, kaba long 1,30,000 tyngka kaba la ïoh jingïarap na ka skhim shna ïing baduk jong ka sorkar kaba la tip kum ka PMAY. Bad kaba tam nangta ka dei kaba la sei bor bah na ka liang ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong Mawlasnai, ryngkat ruh bad ka jingnoh synñiang jong ki nongkyrshan kiba kynthup kum ki seng bhalang, ki riew shimet bad ki paidbah katei ka shnong. Kum ban shu kdew hangne khyndiat ba kane ka longïing ka don sa tang ki khun kiba don hynriew ngut shipara, bad kane ka longïing ka dei na ka kur Shadap. Bad namar ka jinglong khunswet jong ki bad ka rta jong u khun baheh ruh ka dang kham rit, kumta ka jinglong jingman ha kane ka longïing ka long kaba duk bad kaba jynjar bha ban tip shaphang kane ka longïing. Hynrei kumba ka long mynta hi, hadien ka jingaiti noh ïa katei ka ïing kaba la dep ban shna, ki la lait na ka jingjaw ka um slap ha ki bnai lyiur bad ka jingbeh jong ka lyer dait thah ha ki bnai tlang. Kumjuh ruh kiwei kiwei ki rukom kiba lah ban wan lyngshop da ki bor jong ka mariang. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki nongïalam shnong kynthup naduh u Rangbah Shnong u Bah Job Linston, ryngkat ki rangbah nongïalam shnong, ki nongïalam jong ka Seng Samla Shnong kiba kynthup naduh President u Samla Shemphang Masharing, u Samla Ondajit Kharprang, u Bah Stai Sing Kharbteng, u Doktor Kitborlang Pariat lem bad kiwei kiwei. Bad kum ka dak jong ka jingaiti bad ka jingplie ïa kane ka ïing kaba thymmai, u Sordar jong ka shnong Mawlasnai u Bah Job Linston u la khap ïa u ribbon. Kum ka dak ka jingsah jingkynmaw ïa kane ka jingleh bha jong ki khun samla hapoh jong kane ka shnong, te ngan plie, ngan ot ïa une u ribbon ban plie ïa kane ka ïing ka sem bad ban aiti ïa kine ki khunswet kiba don hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi ba kin shong ba kin sah. Ngi kyrmen U Blei un don ryngkat lang bad ki, un kyrkhu, un kyrdoh ïa ki, un ai ïa ki ka met kaba koit ba khiah, bad U Blei un pyntynti ïa ki ha ka jingim jong ki kaba dang sah ha sla jong kane ka pyrthei. Te nga khot shisyndon ïa u Bah Deng bad kumjuh ruh ïa i Sir Stai Sting mo, ba in wan lang ba ngin ïa ot lang ïa une u ribbon kum ka dak ka jingkmen, kum ka dak ka jingsah jingkynmaw ïa ka jingplie ka jong ngi ïa kane ka ïing ka sem kaba itynnad, kaba U Blei un don ryngkat lang bad kito baroh kiba shong hapoh jong kane ka ïing ka sem. Dei u khun rangbah jong kane ka ïing ka sem ba un shimti ïa une u shabi, ba un ri un sumar ïa kane ka ïing kaba itynnad kumne mo, ryngkat i para ki jong i kiba don lang kane ka sngi. To, ba dang. Lyngba ka jingim bha ka jong phi, lyngba ka jingïalam ka jong phi ïa kine ki para ki jong phi, shisien ka sngi phin sa long u khlur ba phyrnai. Kane ka ïing ka sem nangne phin sa long ki mawlynnai kiba kordor. Dang leh tip sngi shipara, dang ïa ïeit shipara, Blei un sa kyrkhu ïa phi. Nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang ïashait, phin nang khlaiñ, phin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba phin nang lah ban trei nangne shakhmat. Haba phi shakri na ka bynta ki jong ki para ki jong phi, U Blei ruh un sa shakri, un sa ai ïa phi ïa ka jingshemphang bad ka jingstad. Nga kyrmen ba lyngba ka jingtrei shitom jong ki khun samla, kane ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u la ai. Bad kane ka dei ka sngi sah jingkynmaw ïa ka Dorbar Shnong Mawlasnai, ka sngi sah jingkynmaw ïa ki seng samla jong ka shnong Mawlasnai, bad ka jingsah jingkynmaw ïa ka ïing ka sem jong u Ribal bad ki para ki jong u. U Blei un kyrkhu ïa ki nongleh bha baroh khoit. U Blei un kyrkhu ïa ki seng samla jong ka shnong ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ki nongleh bha baroh khoit, ba un nang ai ïa phi ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba un nang ai ïa phi ïa ka jingstad ka jingshemphang, khnang ba phin nang lah shuh shuh ban bteng ïa ki jingïarap ki jong phi, ym tang hangne bad sha kiwei kiwei ki bynta kiban ïarap na ka bynta ban kyntiew ïa ka jingbha ka jingmiat, ban kyntiew ïa ka roi ka par hapoh jong kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Te ha kaba nyngkong eh, kum ki samla jong ka shnong, haba ngi ïohi ïa ki jingeh jingjynjar kiba na ka liang jong kane ka ïing ki la ïakynduh, ngi la wan ban noh jingïarap, ban wan peit wan jngoh ïa ki ha ka 8 tarik jong u April 2022. Hadien ka jingwan jngoh bad ka jingwan ai jingïarap jong ngi ïa ki ha kato ka sngi, ngi la ïohi shibun ki jingeh ki jingjynjar kiba ma ki ki ïakynduh. Ka ïing jong ki, kito kiba ïohi phi la tip ka long ka ïing kaba kumno, ka ïing jong ki kaba mynshuwa. Ka la jot la pei, lada hap u slap ruh la jih, ka kamra thiah ka kamra shet kam long shuh, ban thiah ban shet kam long shuh. Ngi la isynei shaba palat ïa ki bapli. Te hadien kane ka jingwan jngoh jong ngi ïa ki, na ka liang jong ka seng samla hi baroh kawei ngi la shong pyrkhat. Bad da kawei ka jingmut, baroh ki para nongkitkam ki don kata ka mynsiem sngewkhia na ka bynta jong kine ki khunswet bapli. Te ngi la shim noh ïa ka rai ba ngin pyrshang ban kat lah kat ïai ha i bor i barit jong ngi kum ka seng samla. Namar kumba phi tip, ka seng samla jong ngi ka dang rit, ka dang khyllung, ka dang khynnah. Hynrei wat la ngi dang lung dang khynnah, hynrei ngi pyrshang pat ban trei na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta jong ka shnong jong ngi. Te da kawei ka jingmut ngi la rai ban ïarap ïa ki ha kaban pynshna ïa kane ka ïing kumba phi la ïohi ba ka ïing kumne. Mawlasnai. Te nga la phone ïa i Sordar bad nga la ong ïa i Sordar ban wan sha kane ka ïing. Te nga sngewkmen ba ka jingwan jong ngi ka la long shisha ka jingai mynsiem lang ïa kane ka longïing jong kine ki hep rit ki jong ngi. Te nga sngew ban ong ba ka jingpoi jong ngi mynta ka sngi ka long shisha ka nuksa ïa kiwei ki nongshong shnong jong ka ri Khasi ka jong ngi. Ba kumba ka seng samla shnong Mawlasnai ha ryngkat bad ki nongïalam shnong ki la shim ïa kata ka sienjam kaba long shisha ka sienjam kaba kyrpang bad kaba janai haduh katta katta. Ka sienjam ba ki la shim ka la pynlong ïa nga bad ïa kiwei ki paralok kiba don ka mynsiem sngewlem ban ïa wan sha kane ka longïing. Kumba la batai da i President, hooid, kane ka ïing jong kine ki hep rit ki la ïoh ïa ka jingïarap na poh block ban shna lyngba ka skim ban ïarap ïa ki longïing kiba duk. Hynrei ka pisa kaba ïoh na block nga ngeit ba kan ym lah satia ban dap kat kane ka ïing. Hynrei da ka jingïehnoh synñiang lang jong baroh kiba don ka mynsiem sngewlem, kane ka ïing la lah ban ïeng kumne. Bad ai ba kane kan long ka nuksa ïa ki seng samla, ïa ki nongïalam shnong ha baroh kawei ka Bri U Hynñiewtrep ba kin ïa mih shakhmat kumba ka seng samla shnong Mawlasnai bad ka shnong Mawlasnai baroh kawei ki la shim ïa kane ka sienjam. Bad nga ngeit ba lada baroh ki shnong ki leh ha kane ka rukom, nga ngeit ba ki longïing kiba mad ïa kum kane ka jingeh, khamtam ki khunswet, kin ïoh ïa kum kine ki ïing kiba janai bad kiba paka. Te na ka liang jong nga, ngan ym shim than ïa ka por, nga sngewbha ban ong ba nga ai khublei ïa ka seng samla shnong Mawlasnai, ki nongïalam ki jong ka, ba U Blei un nang don ryngkat lang bad phi baroh. Nang ai phi ka met ba shait ba khlaiñ ba khiah krat, ka jingstad bad ka jingshemphang, ba phin nang lah ban pyntyllun ïa ka kam ka jingshakri ïa ka imlang sahlang. Bad kumjuh ïa i Sordar bad ka komiti baroh kawei. Bad kumjuh ïa baroh ki paralok kiba don ka mynsiem sngewlem kiba la ïehnoh synñiang lang na bynta ban pynïeng ïa kane ka ïing. Ba hooid, bun na ki kim shym la lah ban don ryngkat, hynrei U Blei un nang kyrkhu lang ïa ki ruh kumjuh bad ïa baroh kiba don lang ha kane ka por. To ai ba U Blei un nang don ryngkat ruh bad kine ki hep rit kin riewngeit shipara